Hani ka por menta kum shakri jong blay ngadan pa ni ka khubor na blay. Baga ni ka khubor galong kum ka khubor jong ka jing maham ka khubor jong ka jikai inna ka benta jong ilang hagani ka por. Ba ding tang ai khublay fi we pu baro ki bi osngo ni ka khubor hagani ka step ka benta ngam tip ka por yu pipet ngai khublay lang fi we pu baro haga kerteng u Jesus Christ. Baga ni ka khubor em ka ni ka khubor ka bu trai bu ka donot jonga ban kren. Bagani ka khubor ka day ka khubor ya ka bautray o kwa ban pinsngo shangi lang baro ba ka ay ka bangi day banle how new bnai nagabanta ka jinkar khu how new snem o banwan arajar arpun rio tading ta kin mau ba mentaw bnai am uday bnai o ba kibreo kilong kemen ha kata kamesim jongki ta kata la khat uni bnai kum tau bnai mo ubangin ya le kemen lani la khat ru festive season mut kibreo kilong ha kata ka festive mood ya ka ba kinya le kemen kinya le snobha but they how new bnai am bo soitan u yo am ban te ban khomi ki babon ya ka bon ring marau ru how new snem ubanwan arajar arpun rio but they how new bnai bagi breu ki plan man le chrum shaneng ngam khang ya ka ta ngam dan jingwit ya ka ta han rei ka ba snosi ka long bo soitan ong finya klim si ba finya di finya bam finya buat but ya ka ba fin le gi pop ki ba khla da ka ba oh piong bo blay un map be hi nga blay bo su thu she snem tan le you she snem le you na mar ba ka prthei baro ge le kemen hau neu benai tading tau soitan ula dap trap lupa you breu ula bu lupa nga Jingtim ya ka ba un riam ya ki breu ya ka ba un pelong merau hau neu snem ban sawan arajar arpun rio tading ta ka ban ang fi nga sngi ka momenta ka e ka ba fi bet hau neu benai kan long ru kum ta ken ka jing ot house nem arajar arpun rio tading ta nga khot ya fi ka ni ka sngi ka momenta ko mu shakri jo blay nga sngodan ni ka ta jingket kli nam ta jongpi nam ta ki khon ki jongpi nagabanta ka long yeng ka long sem ka jongpi ya ka ba phim day ban sharpen biet ha ka ta ka jingpen biet ka jong unong shukor baru tau de soitan dawan ong ba an le yung an le la ka le man ta si sien ngan an le kemen ngan ya di ngan ya sko ba ki por log jonga ngan ya le chrum shaneng bang ya le kemen ya le auria kwa ba dong fi la fi la jumlien wat jugle shu bala da fi plan ban le ru ka sin ban kong wat jugle yo ba ka jingtim kan wan ka jim ke jong fi namar soitan umman ya no ba kin long ki breu ki ba kemen kin umman ba ki breu kin yo e ka jingker khu kwa ban te ban khom bat ya ka ba un riam ya fi shabam chikot bat ban poilang bat u sha pung gading tading ta wat ailat ba ka pop kan yo jakai ka donot ke jongpi tading ta nga kwa ban dwai na ka ban ta jongpi ka ni ka ski na kwa ban dwai bo blain ai fi ka bor bala da ka prthei ka long hui ka no ru pi te long hui hau tra im ka jim ka ba hok ka ba khot ka jim ya ka ba fila ban prinso bha yo blai mdei wan prinso bha ki breu ka babel ka ong ka ta yano nga bho la dang bho yu breu ngam dei u shakri jong Chris u pol ukraine ka ta ka shiti shi galatia ka lo man ka ong ka khot bi spog ong menta yano nga bho yo breu ni yo blai lene nga wat man prinso bha yo breu la dang prinso bha yo breu ngam shim la long u shakri u Chris tading ta ka babel ka krensha yangi dangi puli ka ni ka por na ka shti ka ba ar chi ki korin nga sngupang ba ka ni ka khot ka ni ka lenong ka basan ka ong ni ka khot ka ba kendai ka ong na ba kum taru ngin ya le teng e no ban long ki ba pinso ba e ya u lang ye shongsa lani ngin ya le no ka babel ka ong namar kum ta ngin ya le teng e no ban long ki ba pinso ba e ya u lang ye shongsa lani ngin le no la ngi dang don na ka perthei ngi lech no na ka perthei ru compare ka ta hrei ai ba ka donot ka jongi kan long ka ta ka donot ka bangin ya le teng e shisha ban pen sngo bha yaw blai mdai yaw breu mdai nei no wa yala diru nei pen so bha yal ri ba ka perthei ngai pu try ka khu fi le man ka khubor kwa ba nong fi uneu benai la da fi le ka no pi pulut put apisa ka jong fi la shim snem nga kren lupa pinwan ka jingduk ki jim jong fi kanwan ka jinghiran kanwan ka jingtim la fi pelut yang ni ka pisar bo blay kur khui fi man pelut ka he ki di gibam man pelut ka he ki jing subha prathai na kwa banong fi ka ni ka pisar ken mau bo de blay bo kur khui fi bala fim nang ban steward ya ka ni ka pisar ne fim nang ban longkum tau sordar ban manage ka pisar ga jong fi arajar arpun riu nga kren fi kum shakri jong blay kanwan ka jingtim ha ka yo ka kot ka jong fi kanwan ka jingtim ha ka jim ka jong fi
Today ta kwa banong if you wanom le ka ba blay. Ho ngi em ka ya ka jing kam dei bangin le pop you blay. Ka Bible ka kran shai ka ta. Stis ki nong Rom nong ban rio. Ka ong ka khot ka ban kong ayu ting ni ong. Ngi nang ye le ka ta ka pop ba ka ta ka jing kan yo nang roi belin. Kum ta em. Mangi ki bala yap no. Ya ka pop kum no ngi nang em shu ha ka. Ong ka tin ka jong blay. Ha ngini le si le pop bay bagata ka jingai ke jong blay kan nang ai bon na ke gm ke jongi ktin jong blay ka khlam ai permission namar bakadon ka jingai bangin le pop kat bangi man today ta kwa abang ifi kan ka sngi ke bamta kum shakri jong blay nga kran da ka mensim ke jing so khya pi ki bala shakri blay tang tangi ka mensim jong pi ru ka apoi no aska perthai de pisania ai tui khalai pisania ai tui lottery pisania agini ki gini jing so bham da ka khmi lanti ban yo jing kar khu nang ta nga kwa abang ifi wat ju kwa lalot yo bi poi shakala not hun ha ka ai ka fi don wat ju kwa lalot nga kwa abang ifi namar ka jing lalot ka wan no Syaitan kwa lalot ban kwa long blay but uhap no sundan na kata ka jinglong angel ke jing o baru do no sundan ya kata ka jaka ya ka bala tung do blay the day ta kwa abang fi blay la establish fi la tung fi don ni ka kam ta fi yo ka bam ka di man la sungi wanum kwa lalot fi ngan le ka ni ka tai ngan like ram ngan like sha ni ngan le am tang thit ta kwa abang fi news nem le sei nan shibun ki jing khalai ro Shibun ki lottery, shibun kita ki lucky dip ne, shibun kita ki fiat ne ki bakum kita. Ya ka ba finle ki khalai no sip ne finle ya kita ki ngakwa banong ifi ka ne ka sngi. Ha, utrai upet ya ka do not ka jong fi shania hangta ne. Shania hau nong pendap ne. Bala da fidang ngop. La fim pai din no. Na kita ki jong pertai tikna ka jingtim kan wan ba ya ka jim jong fi. Tikna ka jingtim. Dan ta kwa ban dwai fin light ne ka jingtim. Finom ya melenlang baga nega perthai lene finia tulenlang baga nega perthai finia milai jak tonglang baga nega perthai pilong ki bri ki bla jet jong blai tade ta to ai ba fin yeng kombo Shadrach Meshach badu Abednego ki yeng ki pen kerpang yel di hakapor jong ge jingten ju hakapor jong ge jingterwa ya ke ki ai ke jong nega perthai la terwa ki ka bam ka di mo ya kita ki jing bam ya kita ki jing di ki ba la kenya na ki blay tau ya ki ba la kenya oh ha kita ki blay jong kita ki Babylon ada kim shimla tre ban bam ya kita ki jing bam kenya kim shimla di ru kita ki jing di kenya ya kita ki jing di pen bu at ki jong sim bat ki la yeng ban long kanuksa kwa banong ifi kan ni kesngi try kwa ifi ban yeng kum ta ken wat lagi we ki le lut nrima pi to ai fin yeng scam kom Shadrach Meshach bat u Abednegoมันเป็นสบายเลยกว่ามันด้วยน้ำตาจงฟีในกระปอนมันตาตรายง่ายๆในขบวนกวันในกระบชายไปกี่คนจะแม่ก็ตรายเฮาในอุบนายกินนมงบก็กันรัดอากิจิงเป็นช่อยจงสอยตันกินนมงบอากิจิงเป็นช่อยจงบอมันกินนมงบตัดอากิกำทลาจงในกระประเทศนามาลาดากิกิงบงัดทิพในกระขบวนกวันในแม่อบเลยบลาดากิชุปลุดพุทธหากันในอุบนายในกระสแนมอาราจารพุนเรียวกันในกระสแนมจงกระจิงติมในกระบันตากิตากันลองกระสแนมจงกระตะกระจิงคอร์ดิตยีกิตากิบลาโยในกระขบวนกิเลกมบมยอสโนKibala yo ini ke kubur kile kom bom pepang kibala mutlab kibala kiat kibala persya kin long kibala tim ong trai ngadwai ngak kui fi kan ski ba finom le igata da ka bor musim ba khoi fin le ting e ban persubha yu blai fin le ting e ban kemen ha ka presence ka jong blai ban kemen ha ban hun ha ki ki ek bo blai ai ngadwai ngak kui fi kan ski ha ka teng with Jesus unang panem amen but amen ngadwai bo try ngak kui fi un ai bor fi fin la ban long ki bre pen subha yu blai ai ti ka met jifim ka jiginya ka ba em ka ba khoi yu pen subha e ka ba long ken ki jikri ba jam sim jofi fin shakri yu blai in spirit and in truth mdai pat ka perthai ne ka ba kin jado blai ka khu fi ku blai shibun amen amen Kahtin ka jong blai ka angum ne u jisu hukum ong kilech ka perthai ban yalap ya ka gospel shaki ben rio baro bar ka de ta ya ka ba ngingi shim khiai ka ne ka tien ka jong trai namar ka de ka hukum ka jo ban lech ka perthai ban yalap ya ka gospel shaki ben rio baro ya ka ba sedang shwan na Jerusalem Judea Samaria bat ado ka ba kut ka perthai bagi ai ngo yu blai da shishangi yo ne ka lat sa sien pat how ne usnem bangin pelong biang ia ka ne ka jaseng healing festival ka ban long hang thi hamadan kur kalang haga khatar khatlai ba khasautrik jong new bnai December no pra arajar arpusan kumta kumka ministry ngia where people pinya wan biang shakti ke jeseng ya ga bangi yo banyele ekmen banya shat kemen ban snow thu ru
ia kata ke ketien ke jong blay bat ban pediang ia ka nginget kini ke jeseng kalong ia ka ba ubreu ni shem bat u jisu ia ka ba u jisu nyok ban pet kalai ke donut ia ka men sim ia ka jingim ia ka jinglong putrahi un ai ia kata ke jingim ke batmai ia ki men sim ki ba kodor ki ba terang ba ki ba seliang itu bangitip ia kini ka wai balada ngingim yalap ia ka gospel bat ladangim kok nguk ia kini ke ketien utrai ulapin kre ia ka jaka bat ngidan ia kini ke jing angnut ban bagi men sim ki ba kodor kin yo ia ka jing kala ka bamut bakin yo ia ka jaka ia ka king ia ka ba utrai ulapin kre na ka bentai jongi iwai baro bat ni angnut si syaban ni ba ka wai pui ta ka jaka ka ba utrai ulapin kre bakin dap da kita ki men sim ki ba kodor ingat mengini pelong mi ni ke jeseng da ka jiket da ka jing duai bat ni da kerpat ya fir pin duai nam da ni ke jeseng mengini bak breu ki yo ya ka jing sham men sim ya ka jing kia nan kong ha ka men sim bat ni ru ya ki kamba ka jong play ya ka ba un pun kia ru ha ka bakin jado ha ki jeseng healing festival borosh ka tangi ya ka kamba ka jong try ya ka ba jisu pun kia ya ki ba bon pa ki breu na ka jing pang jing stam nagi syak tek nagi jing syak kom naga bor suai bor boman naga bor jong saitan berkila yo pat ya kata ka jing pelaj naga hima jong jing dom syak hima jing syai ban ngi aingo i play nam ta kata ngi khot sung bhai pi syak ni ka jeseng bat ka program kalong kom ni ha ka arterik in long tang gawai ka jeseng ha ka ski thok dieng bat kata kalong ha ka por san baje jan miet ha ka si sa jan ngin don artli ka jeseng kawai ha ka por shibji steng no phai ski bat ha ka por san baje janian haga segi sa jan bat haga segi utrangin dan yang artli ge jeseng bat kata ga de por minster posteng bat haga por sau baje janmian de intang ya wer ya pi ba pin poi shi ge jeseng ya wer lang ki we de ki baying ge basam ge jong pi por jor jong pi ni yo ben lek men lang how try hagi te ki jing seng legi jing so long kat bat pi ni da kemen do kata bat ni wer ya pi we pi baro Menginya dan lang haga taga sengi. Belain ke kuivi, belain taga buram jimu. Amen.